Ki Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ke jingkuli ke jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan, pila ru ban syukola ho number, kandai nyo saw san riu pranot, lani kandai pran riu laisan, arn riu kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit bha benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan. Confederation of Khasi Jantia and Garu People West Khasi Hills District Unit hakalai potrik julio arja apulai kala IT derjing tho haka office jong executive engineer PWD Roads National Highway Shillong ban pentep halor ke jingbom ihun ya rukom shna ya jingking dubilan hawa nonba kabadan West Khasi Hills District dak Speaker Projects and Infrastructure Private Limited kepada ke company nak jalal Jharkhand. Hak jenga kran bigla pathai khubur President Joko Seng uba Chandra Nongkhar ulai thu bo executive engineer ulakular bo unsashim khai kini ke kam walla katanat kepada pet ya kini ke jingsnai ke jingkiang kedai ke National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited. Ka jiwan ni kenduk joni mentaksi yau EE jongka PUD National Highway kadai nak kadau bangdan ka jingsokya habia dai bat ka jingsna jongka sarkar nak ta ka sudok den kabadai na nong stoin harchai chaigau ka ba i ba kisnai to ka jingking ka badon ha nonba nong stoin ka ba ngi i mata ba kila snai to ka jingking ka nakatu kawa nonba ka ban cross na siliang ka ba ka surok ka bakal kta ya kalenti jong ka jinyat jong ka nomor bakatu ka jaka kadai ka ba man lakas nem ka ju slei ka ka ju float ka te rei bedai berkatu na lor bakatu ka surok kala red ka lenti kala red bapa nang ta kilit sna situ ki paya ki bakum tu i ba na seliang ro kilas nang ban kan ro dak ki mau shani sedien ro kilas nang ban kan ro dak ki mau bat ka khandau di kamut bai tu tliu ba pelan itu ka kamut kadai ka ba la red hadu kata-kata ban ngiu ba kani ka jing snai kani ka jingking tu ka wei ka jingma kalong ba ya kayat kayeng kinong lek kinong wan kinong sung sunong kala bu ka jingma la sai la sisni namar ba katuka kan sa slei be itu nom la ban yat wut ka bat kala pentut ya kalenti jong ka jingyat jong katu ka de nakaliang jungi ni wan ban ya kendu mentah yau ii kalau ban kerpat nakaliang jong kaneka departemen bahkan ya simkhia bahkan lek ban pek ban khmi ya kani bat nalor kata kalong ba ban redesign bang ya kaneka jingtrai lan ya kaneka jingtai ban penhe susu ya katu ban penmi bun ki payah lesi ban khamyar ban kan kam keluat katu kalenti ya jong katu ka bahkan nong pentut nomor balada kan pentut kani kamot kan kta ai ki bubun hadu lai teli ki snong untuk ki basa kta kum ka snong opar niu nong stoin ka niu nong stoin bat ka snong ti sau ki dei ki jaka ki bala sa kta ba kena kaliang jong i ular ba un ya simkhia ya kani ka kam ban ya trelang re habidei bat kani ulai thu ba kam dei ya ka jingpek jong ira ne ka jingpek jong ka National Highway rei ka dei na kam ta jong tu ka National Highway NHI DCL ka dei ka tu ka bapek ya ka ni ka jingtrei te rei na kaliang jong uru la ajimot ban persang ban ya kendu ya ki sa persang ban ya kendu ya ki rei ban kaliang jong iru ya la simkhia ya kata kalong ba in sapek balada kinam redesign biang ya katu wong ba sa pentip ban yo ai ka jingya trilang te na kaliang jongi kum kaseng ni songobon pulpau ka jing kentu jur ka abi dei bat na kaliang kinong ni khma ki minister ki badai pek ya kani ka benta ba dia ka sarkar ba ki dei bena sim khialang khnang ban lai ya ka jing jia la ne ka jing babe hadin habot bat nginam kwa ba ka tu ka jaka ba kan kala ri Bangladesh la ni kan sakalakum katu ka surok duar suat kapadon haka surok selong bypass
kabahadu mentang i baka sarkar kam semla syu la nekani departemen kam semla syu ban penbahai katu nomor ka jintai ka bom semla biang tingi semua ban kerpan habi dei bat kani la ka mentaki badai pek je kani bakin simkhia